Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Ka Henyo Trap Youth Council Riwar Mingi Circle haka khat pratrik unai wing arajar arpau kala ujor hau District Transport Officer jong ke East Khasi Hills District uba arhing halor ka jingkeno baki don ki kali kamai nakathain riwar mingi ki ba shim kabu ban shim tam ye ka dor jong ka bai kali bat ban pen ru ye ki kendon balap tha da ka sarkar kata ban kit tang khendiat ngot ki nong song kali kum shibenta ban yada na ka jingyabit ye ka jingpang covid khat khandai u president jong ka HYC Riwar Mingi Circle uba Edmund Kongai habe ye kren bat ka Batisi TV ulayathu bakane ka jinglaj ujor jong ka seng ha UDTO hadin baka seng kala yo ye ka jing ujor naki babon kinong song kali ha ka bala kenno baki nong nya kali kamai kila shuthep bon ngun ye kinong song kali da ka ba shimtam ye ka dor balabu da ka sarkar ulayathu ru ba UDTO ula kular ye ka seng baka office jong u kan sa pelong ya ka jing talasi kendit hasurok khnang ban lap ya ka jing shisha bat ban penchitom ru ye kino kinong nya kali kamai ki ba pen khen ye ka ai bala penjeri de ka sarkar office trikam ka chungi kalong ban pen pau ya ka jing e jongi ki pait ba hangthe hapo than riwar ka jungi ha ka ba ki pait ba ki ma shisha ya ka ni ka jing e nadu bawan uni covid-19 ha ka ni ka jela ka jungi te nakaliang ka sarkar ngilai ba kala pen bana ya habidei bat ka bai kali banshim alani bankit khendiat ya ki passenger habidei ya ki passenger ki jongi nangthe te kani ka dei ka jing lap jongi ka seng ba hagini ki khendiat banai rongi la lap ba ki driver taxi lani ki driver tourist ki la pendon kam bakla da ka ba ki shim kabu ya ka bai kali da ka ba maki kim shim labut ya ki jing tha jong ka sarkar bankit arngot lani laingot katkom ka jinglong jong ka capacity jong ka kali ka bamaki kinya nrei kila shim ba kila thap ki brio shibun ngot bat kila shim ya ka bai kali ha ka dor ka bahe tekani ka dei ka bakta ya ki brio ki jongi hangthe hapo than penusla ka jongi khamtame ya ki khna puli ya gitu ki brio ki bapang ki bestom ki ba shim dawai ha ki hospital nani ki jaka sumar ki ba pher ki badan hapo sor shilong kakta shisha ya ka jingyo bat ya ka jingdon jing em ka jongki namar kuma pitip hangte hapo thani riwar ka jongi ki breu ki babun ki brei ki nanglong yeng ki baduk ki ba dangduna ka yo ka kot bat khamtame wat ka puli ka puthi ru ki dangduna te banya khanya kata ka kilo banshim ya ka bai kali ki babun na pedeng ki peba jongi yang the kim tip bat kim banai ai dei ni ka daw hadin ba ki babun ki laut yangi sha ka seng tengi na kaleng ka seng ngilayo banya kendu banya mirjumut bat IDTO hak office trikam ka jongi menta te kalong ka basu tenat bat ka ba sngau tenat ban yo sngau da banak leng jong iru ilong ladagi one complaint changi ka office naliang ka office kin sa shimkhia ban le ei halor kani tengi na ka seng ngila ai ka jingtho ngila ai ka memorandum sha IDTO ban mai in sa shimkhia nakaliang ka office ban le ei halor kani tengi ru nakaliang ka seng ngikerpat sa sisien ya ki driver ya ki tourist association bat ki sumo association ki badan nang thia po riwar ke jongi bakin don kamen sim pan perkhat lem ya ki paradok prasnam ki jongi khamtame ya ki tu kilong yeng ki bawan naka yeng ka ba duna ha ka yo ka kot bat kumju ri khna puli ki ba wan na ki shinong na ki jaka ban wan tho exam she shilong bakin perkhat lem ha ka bedei bat ka bai kali namar ka khta shisha ya ka lek ka wan bat ya ka yo ka kot ke jongki te kentang haba ni kwa ruban pen pau byang sa sien ba kani ka dei ka jing thmu bat ka jing ya lenti jong ki pajma ki balap ya kani ka jing e te kum ka seng kum ka HYC ka bapet ya ka baha ka miet jong ki pajba ang tia than riwar ka jongi ngi mi shakhmat ban pen paulang ya kani ka jing e lengba mapi kilat pathai kubor ba pin shimlang ya kani ka senjam ban pen i sha kani ka jela ka jongi ba ka jing kio bat ka jing shim kabu jong ki kali jong ki tourist jong ki sumo kamdei tang hapo than riwar ka jongi henrei haki wei pat ki benta jong kari khasi ke jongi tengi kentu ya baro ki briu ki bashim kabu bale se ka an kan salap bat kan salap ya phi kin sa phan bat kin sa kem ya phi bat kin sa shim ka bor khnang ba
pi phin so thu ba kani ka de ke jingsim kabu ya kibriu ki baduna ka yok kot bat kham tame ya kibriu ki nong kandong ki ba kim tip ya kani ka jingsim kabu jong ki driver bat ki association bat ki sumu boper te kum ka seng HOIC ka bayang ka nong rim ni pen pau shopi sa sisien ba nginia trailang ha kani ka por kham tame ha ka jingdon jong ni covid kam de ba ong in sim kabu ya kibriu ndrei ka long banyarap lang ya ki parada persnam ke jongi bakin ya kiu lang haki eki liang baper bat kumjur bangin kiu lang haki wei pat ki benta khnang bangin la banrap dingkhong yau niu covid bat ya kani ka jing pangklam ka bawan ja kani ka jela jongi kidon ki sumu kidon ki indika ki bashim arspa san phau marwei upasenja te ladangi pej ba ka rokomkit ki pasenja tentang ki lakitam te hot ka jing pha jong ka sarkar ka kadon ka jingrap namar ban ya jinga iwei pat rei kalong ba teng ki driver kidon ki bashim kabu ya kani ka jing pha ya kani ka jing pen i bar ni ka jing betha ka jong sarkar ban kit pasenja jadi ne kana ka daw ko nong rim ke seng ngimi se khmat ban pen pau ba kidon ki driver ki bashim kabu tena kalyang ni ka seng ru ngi kerpat ya ka sarkar ba lada kalong bala bakan weng no ya kani ka jing kit duna pasenja namar ka kata ya ka yo bakot khamtame ya kibriu jongi hangti hatan jiwa kombolong menta kanong kani ka bainong kasngi kamdon shu ya kibriu te ka bam kamar bam ki mardi ro kilakiu te kumnu kin siu ya ka marbam kin siu ka baikali ka kata shibun ya ka yo ka kot ki pai ba jongi hangti te dene kana ka dawi kentu ro ya ka sorgar khamtame bakan pej lani bakan bisharno nang ni shakmat khnang ba kani ka baikali lani ka jingkit pasenjar kan long biang ko mi ki por ba men shwa ko ma julong khnang ba kanom kata ya ka yo ka kot jong ki pai ba ki jong